Sa sien pat ang ni kapor naga studio jang pot net na ai kublay ya fi way baro haga kerteng ba tiang tam ka budon bor tam ka kerteng ka balong halor ki kerteng baro ka kerteng u Jesus Christ bana Nazareth ngaso i pi but ngadwai ru nam ta jong pi bo try unang penroy happy ya ga jinget ban nganget api snap bar pi sngau kting ga jong blay pinang yo bor na mar ka jinget kawan da ka ba yo sngau bat da ka ba yo sngau Padain ta kat pinang yo sngau ka kting ga jong blay pinang yo ika bor ndai ka bor brio ndai ka bor ka jong blay malanang pen kala dorifi na ka sngi siya ka sngi na ka buram siya ka buram na ka ta ka jinga sariem siya ka jinga sariem ka ba haw Chris Jesus banganget ru hagan ka por utray dan man kran ngi lengba ka ni ka kubor lengba ka ni ka jingi kai ya ka bangin yo man sim chu ya ka bangin la ban nget haw Jesus Christ ka kubor ka ni ka sngi ka long tip nam ya ka ni ki ksot ki thu ba yu Jesus ki ksot ki thu ba yu Jesus but ndai tang big shu ithu ya u Jesus henrei ki di ithu ru ya ka ta ka bor but ya ikhtiar ga jong bon sien na ka Bible ki ksot marsnya kendo yu Jesus ki pla ya u Jesus baude way ki bor jong ubaman ki bor men sim bam khot ki men sim jingdum habaki ya kendo but u Jesus threat ki kendet ki da linear ki da perta ki da shakting namar baki itu ya u Jesus habang puli ka ktin ka jong blay la ban shem hani ka porang su puli ka to kan ni kidan sibon ka ktin ka jong blay ngan puli chon kong ka ni ka por na o Marcos ka ni ka lunong ka ban kong ka khot ka ba ar pholai ka ongom ni tiladon ha ka snagok jongki ubrio ubadon umen sim bam khot bat ula perta uda ong ino yangi medon kam ayu bat ngi me u jisu ubana Nazareth melawan kenang ban penjot yangi nga itu yame meu ai melong ubakot ujong ublay pi kiksot kitip ya ka authority ya ka bor ka jong try ta ka iktir ka jong kidong ni ino yangi medon kam ayu kiksot ki shaptiang palat yu jisu pikyong ino yangi namar kitip la daw try ulay e kiam shisha kitip bakin sajat bakyong hang ni melawan kenang ban penjot yangi kabumot iam dan uksot uba kraw no berit na ba kraw tam miru ubala ban penjot yu jisu uday tang u jisu ubala ban penjot ya uksot day u jisu ubala ban penjot wat yu soitan uta ubalong hakhli juki ksoi bara today ta kwa ban ong ifi kini kesngi u soitan u shapting yu jisu kini ksoi kini bor bamman kini bor jingdum kiba ya don lang kiba sno lang bro soitan kini baro ki di thu shai kita tip tikna kita itu ba yu jisu bau day way bagi da tip haru ya ka bor ka jong tadaw kita shapting that kita shapting haru kata ya u jisu abang puling ni ka porno Marcos ni kan long balairu kita khat ba khat way ka ongkom ni kimin simbam khot ru aba kilo yu eu kila dem krup hakmat jong u bat kile perta kida ong melong ukon u blay ulau kum scam yaki bakin benai u tring ta fi ni kimin simbam khot aba kilo eu chisu ki itu ya u ba udai way kila dem krup akmat jong u bat kila ya pertaung keting jong blay kidong melong ukon u blay kida dem krup kabamot ki hap bandam de yang ta ba keting ke jong blay ka ong ba ka kerteng u jisu ki khosi u borok ki dem krup kita ki ba benang khno ba po khndo ha benang ki angel ha khndo briu ba chapo khndo ni ki soit mesim baman borok ki hap bandam krup ha ka kerteng u jisu Christ borok ki tlik ki pla ba jisu de tram dan try dan bo hakhli dan uno bolong kenrat udah tang u jisu u bolong u kenrat berki ksoi ki itu ba ya kata berki ksoi kim la ban thok
Kiksut kim la ben le. Kida tip bat kida itu. Bau Jisu udai ai. Maka Bible ka ong ni kidai dem krup akamat jungu. Kim la ben yang pen shadam kinom la ben yang mo ben pen rendang hakamat jungu Jisu. Kida dem krup bat kida perta kida ong melong ukon jong blai. Kitip bau Jisu udai ukon jong blai. Ka Bible ki thu yang ni shu dan ngi pulir no Lukas mo ni long bapra hang ni lingi ndai tangwei arngot kiksut andre hang ni ngi is nan do pat ba kiksut upat ba kita kiksut mo kipat ba ksut la ong ba habong pat ba legion ke bamut mdunai kan riu hajar ngot legion ke bamut shiken hon jong kita kisipai shiperton jong kita kisipai haka jing penia jong wei kedan do kumba riu hajar ngot kita hawa ong legion ne pat ba ka bamut riu hajar teli ini kiksut kidam krup haka kerteng u Jisu kidai shepting tat ndai tang wei ar riu hajaram kidang surrender hakmat jong u Jisu ka Bible ka ong lang puling ni por Lukas long bapra kedkot ka aru pra ka ong kumne ti habau la yu Jisu ula ka ang bat ula dem krup hakmat jong u bat ula ong da ka ktin bajam ngadon kam ayu bat me Jisu me ukun u play ba kli tam ki tho kita perta kita leniar kita shifting tau breu badan itu kiksot udah leniar kita kiksot kita po jong ki leniar kita kaang kita dam krup kamat jong Jisu kita perta daga ktian bajam ngadon kam ayu bat me u Jisu me ukon jong blay ba kli tam ki tho yu Jisu ba de ukon jong uta u ba kli tam ki tho yu Jisu ba de ukon jong blay ka Bible ki thu bo Jisu la kli kai kerteng jome utiu la ong upat ba na ba bon ki ksot ong ktin jom play kila leit rung hapo jongu te kile kerpat yu ba unum hukum yaki ban leit no shadu jok kila kerpat kida ya penret kida ya duai yu ba ksot ki duai kerpat mut ki kida ya duai ba unum hukum yaki ba kin leit no shadu jok kitip tangan ni kawai mau Jisu dan ni kabor ban berat ya kiksut shadu jok kitip ba kimla ban yang ha ka kerteng ge jongu kimla ban yang ha ka bor ge jongu kimla ban le start ru ha ka kerteng u Jisu pi kiksut ki tho palat yu Jisu ki tho palat bam dei tam bisu itu mala ki dei itu ba udei kon jong blai ba khli tam kida itu ba udai kon jong tau blai ba kida itu kida shepting kida kinyo namar ki itu yu Jisu bat ki itu ya kata ka bor ga jong bat kida shepting henrai ka sosi galang ba bon ki briu kim itu yu Jisu bat kim tip hiru ya kata ka bor ga jong kim itu iru ya ka ikhtiar ga jong le kim itu iru ya kata ka bor ga jong kiksot te kiteng mas nong kerteng Jisu ki kanyo thalatat hanrei ka basnosi galong bon ki breu kim itho ya Jisu ba udai wai kiksot ki tho ba Jisu udai kon jong blai bon kyong kumno ta ublai undan kon la da ublai undan kon ka eipat ka lok ka jong blai ka dei ka jingkli ka ba biet kata ublai udan u kon ublay ula ban le ya ga ula ban long da ga ina maru de ublay baru Jisu habu wan shini ka perthai la itho yu kum tau kon bala kamaru ai jong pa ki kso ki tho ikata ka tien jong blay ki tho ikata hande ka basosi babon ki bru ki mi tho yu Jisu Treinta don ki bru ki bam priang iru yu Jisu ba udai kon jong blay ba udai ublay na maru Jisu ong la da pi inga fil iu kupa na maranga buru kupa ngilong shitli ngilong kawai pi inga fil iu kupa pi inga fil iu ublay open tikna open itho yela de da ki breu ti ki kentai na mar ki don ya ka khamat ka ba matla ba ya ka donot ka ba
Badi ka rendang shisha. Kaba kaba long persya ya Jesus Christ. Ki kentat kim treban pediang. Naya ko abadong ifi ka negasngi. Ada kat gi ksoi ki thu yu try. Kan long biet ya feel ada finomi thu yu Jesus. Tadai na ko abadong ifi ada gi ksoi ki pendam ama kerteng Jesus. Pidi fide dang breu. Balai fin pendam no ilde khamat jong try. Surrender ilde khamat jong try. But apa fi surrender fi pendam ilde khamat jong try. Utrai unom berat fi chudu job. Kini ki ksoi ki shepting bagi tip ya kena kawai. Badai ujisu ubala aban berat ki chudu job. Bat kita yam bagi ki kerpat. Breu breu te. On le yu ta kadu job. Ki sngau kumba kadu job kam lelei. Ki ksoi ki tip kadu job kalong kumno. Kita shepting kita kadu job. Kita shepting ni Jesus Christ. Bala ki ksoi ki bila tip shisha. Ya kadu job bagi ksoi ki bila tip shisha yu Jesus. Kita shepting shisha yu. Kadai yang iru ban shimnuksa. Manong ani lada ki ksoi ki to. Ya Jesus ani. Bau dei ukun jong blai ba im. Utau blai ukun jong tau blai ba kli tame. Kadai yang iru ban shunget la ka nget fi. Kadai yang i shisha ban shpediang la ka pediang. Namar lagi ksoi ki pen shisha. Ksoi di botok di balam ler. Dai ha khamat jong Jesus. Umla ban le men le ro. Udah kendit udah ting udah siap ting shisha. Ksoi ki mla ban le men le. Kila ban le gila ban syukur ke ru. Marka babel ka ang bau usaitan udai balam ler ukpa joge jinglam ler rea bau yo Jesus am ani udah siap ting. Umla ban le men le. Marutip ya ka bor ke jong trai. Kini ksoi ki to ya ka bor ke jong Jesus. Bat ya ka kerteng ke ju bat ya ka ikhtiar ju. Kita siap ting tat la tat. Kini kerpat. Bat kita dem krup akmat jong. Pergi ksoi ki tip yang negawai, ki to yang negawai, ki to ya Jesus, ki to ya Paul, kabamot ki to ya Jesus udewai, ki to ya kita ki brio dah, ki to ya kita ki badai sisa ke jong Jesus, uksoi wi to ya Paul, langi pet sekam ki apostle dan lomba kendai dekat bakat wei terter ni iang ni, pakiladan kini ki kon jong skeba, kita ki nong be eksoi, bagi jui Bau Paul ujube kita kiksoi aga kerteng ujisu. Makir ki ong tongnya persang lang. Kishu persang kishu atrai. Klem da itu hisha ujisu. Klem da pediang hisha ujisu. Klem da kelaba mut hisha. Hakmat jong trai. Ki mut ban shu penon kam yang ga kerteng ga jong jisu. Hadon tau breu badan ksoi yang ta ki kilalet ban be ksoi. Barangani kesngi ki ong sing eksperimen. Ini persang ban be inu ksoi haka kerteng jong jisu. Tip jayo. Kila be itu ksoi bagi te ksoi ki itu. Ya kita ki brio bagi ki duplicate. Kidai ki ba syukam ban be ksoi haka kerteng jisu. Ki syu pendon kam ya ka kerteng jong jisu. Ki syu eksperimen. Ka abang ifi ka kerteng jong jisu kam dai ka kerteng ban syu eksperimen. Kini ksoi ki ong yu jisu ngi itu. Yu Paul ngi itu. Pipi de gay. Ngi itu ifi. Berkei ka baca. Kini ksoi ki darung kala. Ki mi na tau breu ki darung kala ki kon yung skeba. Ki da pen mong iki. Ki da pen yat lembut tat iki ong ka ketien ke jong blai. Ki ksoi ki darung kala. Namar ki itu. Uno ubusule aman le. Uno ubadai shisha. Ki ksoi ki itu shisha. Ya jisu but kita ki badai original but kita ki badai duplicate. Tadi ta ko abadong ifi. Ladang yang bagi buat jisu pe yo bang isule men le. Kini ki kon skeba ki sule men le. Ki ksoi ti itu. Ka ba magalong. La piong ngai to yu jisu klem da itu. Pe yo ki ksoi ki wan man rong api. Yo ki wan man attack ifi. Ya ka yeng ke jong pi. Pe yo kin pen klamranya fi. Lada fiu kam yadi. Ba pi to yu jisu klem da itu. Tadai ta ka dei pi ka ne kesngi. Lada fi dei kita ki bampat nget no. Namar lada ki ksoi ki nget. Lada ki ksoi ki itu. Ya jisu bau dei wei ba ya ka bor ga ju. Ka dei yangi ban itu no. Ban pediang no wut bat baran. Namar klem jisu. Pe yo ba ka por ka kut no.
Yok ba kawan shisha. Kata kapor ka ba yangi. Mar klemu Jisu mdan jingpenem. Klemu Jisu mdan beneng. Tadeng tala da pidan yau Jisu. Pioi ka hok ke jungu. Mar Jisu di bok. Kesnam ke juga la saj ka pop ke jungi. Pada bagi day shisha kita ki Kristan ki bala kapat. Ki bala yo ia kata ke jing saj ta kesnam ke jungu Jisu. Ya ka bangilo yo pediang shisha yo men simba ko. La dang ya long kum ta. Praise the Lord. Ya ro itrai. Baka day apir ban yo kum ta. Day tang ban shu. Kam yela di. Bapi day Kristan nega Kristan. Tadeng ta ki ksut. Kida ito yo Jisu. Baka day apir ban ito shisha no. Yau try pi pang si tom nan jingele. Yung ha ka kerteng Jisu ngai ito nega kerteng. Bang ngai ito ka bor jong try. Ba pin yo kia pin kia bat. Don chinge akarteng Jisu kita ki prabet. Ki ksut ki bata ko me ko yeng sam jong pi yaki kon ki ti ki jong pi ha ka kerteng Jisu pari ban mi ksut. Ta ksut ha ban mi. La da pila yo shisha yo Jisu. Pila anget shisha yo Jisu. Pila pediang shisha yo Jisu ki ksut dong ani. Saya pidai ba predi ani. Ani pidai ba sam ani. Ksut no ni ba sam sha. Ani udah jong try. Ani tieng. Abu kran ni ani ma. Pidai ba pen singai ne pidai kong lasuban ne pidai kong kumno. Lada pidon yau Jisu. Ksut wi thu ya pi. Oh ani ka lasuban ngai thu. Ani yak pirang ngai thu. Ani ngai thu shisha. Ya gini gibril. Ani mlong le kai. Bagi ksut ki hap ban pet. Ki hap ban kenria. Ki hap ban pendam. Namar. Aba pi tip shisha yu try. But pi don yau Jisu. Haga da not jong pi. Bala da pi penon kami ka keteng jong try. Ka try kambet. Tadeng ta kwa benon fi ni ka singi. Da fi pat nget no. Yo fin babi. Yo fin yam. Hadian nang ta ka no mentoy show. Pediang no kan baka por gadang don. Ngam yalap kai da ngai fi. Ngam yalap kai da ngai fi ngakwa bedong fi mde mo yalap ban syukren nakahau sya kahau em nga kren ya ga jing shisha. Pet ngam kren kai. Pediang shisha utrai. Pediang pinyu i. Baka jing em ga jong fi kan kala nang kong. Pini bagi ksut ki batek kom ya fi ken lat fin yo ya ga jing em ga batmai, ya ga jing long ga batmai. Pin yo shisha ya ga daga batmai habo men sim ba ko wana pi. Habo Jisu wana po jong fi. Pin long jing tau batmai. But ya pi ki bala la don haga balang. Pediang shisha utrai. Wanum syakri arkan rat. Yo ba ksut dai unlan shop ya pi. Yo ba ksut in penjat ya fi. Baru ksut umju tiang ki ba asap. Kiba syakri ublay kawai ka kejat ba siliang gidan syaka perthai ki ksoi kina borom ikom kita ki beriu baka jing penjat kan wan shisha ka jing so asat ya kita ki beriu ki syakri arkan rat tapi syakri utrai syakri nduk ka donot pi utrai e no ka donot naga jing bot daga mensim e u daga borbaro wat nom le syukor ya ublay wat nom pen ketangru Orang bersusi ru omen simbakoi. Tadi ta kwa banong ipi kan kesengi. Da filong long bet. Wat nom ak, wat nom le men le. Kum begini kun skeba ki le men le kawan ga jingjat yaki. Tadi ta la da pipiang shan ru donot im shisha. Im bet na kaban tawan perso bhai utrai. Mangangai tran ker ku ipi. Lang bagani khubor kan kesengi. Pat kan ma gani ka wai ki ksoi ki tho. Yo try. But kita knyo ang kaktin ke jong blay. Kita knyo. No Jacob kung ba arag dukot ka kinay ka ang ni. Me menget bo blay ulong way. Mele ba ken. Kita ki ksoit rukinget. But kis ngokyo ken. Ki ksoit rukinget. But kidas ngokyo ken. Tagadi kita nget tran ka kuya pi ka singi ka pamantangin na duway. O try on ay ka bor. Pinang laaban ito. Kat ba pinang jan siya Jisu. Katau nang shy. Kalau pinang jan siya pinang iya gajing kraw gajing Piang na jengay, utray urit. Malong tik mapipet ulum na siya jengay. Ulum urit. Dekat pinang wan siya jan. Pinang iya gajing kraw gajing ta ulum. Fi jengay no blay, fin ibe blay uberit. Fi jan siya blay, fin iya gajing kraw gajing Fin iya siya. Iya kata bor gajing fi ito Am siya tang babarungot maringat. Fin iya ito siya kadari Bau dewe. Ini dua yang kita por kamu mentah. Haga kerteng Jisu, kimen sim jingdom,
ki men sim baman, ki men sim jing matla, men sim jing te jing kom, ki men sim kelut, ki men sim sarong, ki men sim pen baro kin tua kin pra, kin do kin dam, ki men sim ki bate ini ki kon ki jong blai, kin light lut baro kita ki jing te, but pin yo ishai, da yo snow shisha, but pin da yo to shisha, ya u jisu, ba u de we, but do meda kasi u jisu wana ka dono ke jong fi, u jisu, u yo long try ke jim ke jong fi, but you see u jisu long try, fila job, fila job, fila job. Fila like him, but fila yo shisha ke jing penem, ke babam jikat. Kalamu jisu, ka jingim ka sakama ka jingim, ka long rumah, ka jingim, ka poi sha ka jing ma bat sha ka jing yap. How jisu piyo ka jingim, ka jingim ka badap krai, ka jingim ru, ka jingim bam jikat. Ka dwa yang ku ibini ka ski, finang na ka bor sha ka bor. Finang ya sha ka jing shisha. Om chu ban chu le men le. Om man chu kot men le ya ka kerteng ka jong try. Ndrai finda kot na do ka download. Finda pediang na do ka download. Finda eat na do ka download. Fin chakri na do ka download. Fin long shisha na do ka download. But u Jesus Christ. Berit le po aktiv krabor ka jong blai. Yun pen kraw fi ka ya ka babit. Penret ile khamat jong try. Jadi so ki penret. Jadi so ki shepting. Kada yang iru ban penret, kada yang ban shepting. Ya Jesus Christ. Dwai try ngar ko ipi. Unang pesla ipi. Ya finang ya ban pensong bhayo try. Ha ka jing shepting. Pin pensong bhayo try. Pin shakri try ka jing shepting ba ka jing janai. Pin shakri u ka nyadok menta. Hado ka singi ka jing wan ka jing. Ha ka tengu Jesus ngadwai. Amen. But amen. Try ngar ko ipi ngin say kendo biang la shay ka singi. Ha ka waipat ke episode jangka kubar step. Kubele shibun try ngar ko ipi ni ka singi. Unda le shibun ki kamba. Boleh ke jusok lawan kat fi. Kubele shibun. Amen. Wait,